kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu ka waranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Hadin ki jingpen kre ban phia ya ki katto ka netli ki constituency ki bahap hapo ka KHDC. Don nagi katto ka netli ki shnong bat ki thany badon ki jing persya halor kene ki jing phia ya ki constituency namar ka jing bom songo yahap ya kar kom phia ya ki constituency jongki. Hene ka step ru kalmi ka jing dheng kali ka bajur bah nong ba shlong ka balong hakmal jong ka office trekam jong ka KHDC namar ka jingwan tur jong ki pajba na ki arphuai tilik shnong ki bahap hapo ka motion road constituency ki bamenta lapan hap ki hapo ka rambrai constituency ka bakini ki pajba ki ladawa badai ban penne ben yaki ha motion road constituency bat kimtre ban penyaso sya rambrai constituency kini ki arphuai tilik shnong ki hap hapo ki lai tili ki polling station lani ki jaka tabot na ka jingwannya rally ber ka jingshong kelany mangor ke pajba hasurok ba hakamat ka office trikam jong ka KHDC kalami ka jing dheng kali ke bajur namar kite ki pajba kim island ba ondon ki nonglek nongwan la ruban kedo ba kini pajba na kite ki arpuai tilik shnong ha kana ka jingwantur sya KHDC kila ra ru de ki pelakat ki bala tho bat penrem ya ka jingle don bor jong ka council ban penken ria jubor ki arpuai tilik shnong bat dawa bat dei ban penne bet ha motion road constituency om Syaramperai constituency kene ke jinglet chong ki pajba hasurok ba kadai hadin bagi bor pahara jong ke KHDC kimsha hi ki pajba bandrong hapo ka phalau jong ke KHDC kumta de jing bitar barok ki pajba ki lait ban shong kelany mongor hapadeng surong ha ka bakla pensa kutlut yegi kali bat ki arsyaka ki balet shaw school bat ki balet jinglet ru kumjo ni dawa ya kaho distrik kosel distrik kosel Chanban selection committee Chanban selection committee Chanban selection committee Chanban selection committee Hindi bagi wan kau kena semua. Bala raya kena support ro. Bikwa bagi ni break jangi kinkan kan sai. Bat ngila de pom. Ngila de pom table kan shout ni slogan. No slogan ngila de pom. Ngina penmi rai kasur jangi. Ngicurong ngila juong baka responsibility pa. Kembali ngili pa. Ngiban pensoi tigiman ke mengi kena jangi. Lantam tau dukhar mungkin urung kat pemon balik mengi kidok senang. Ngila de ngila yang ni dawa ya kaho ni dawa ya kaho ni dawa ya kaho ni dawa ya kaho BSM down rakabor bende yang ni rakabor bende yang ni rakabor bende yang ni motion road bende yang ni motion road bende yang ni CM down CM down CM down kumba filayu ihi ba menemen step ni wan na shadu shajengai na shati sha thain nong trai sep ni ki bangi don arpwaitli ki shnong ki ba don lightly ki polling station kata ke polling station kadai mesai polling station mausmai polling station bat langdong dai polling station te kumba phila I nadu mene ba ni shong hangne ha pdeng surok na kadau bangi klem yo bat klem ailat ingi bandrung sine sepo jong kaneka KHDC ne sha bania kendu bat ki EM ne ki badai pej hak badai bat kaneka jingphe yakini ki constituency ki bathmai ki badon menta haka delimitation ma hadin ka delimitation ka don kaneka selection committee ka bala penhap yengi penhap jubor yengi nama ocean road sha ramrai jernga te menta pat hak jinge kendu badu PNC mo badai chairman jong selection committee ulakular yengi ban review biang ban penne beng yengi motion road constituency ya arpoitli ki shnong bat ya kini ki lightly ki polling station bat kani ka review meeting kan don haka khat khandai tarik December ubnai no pra ubanwan te nakaleng jungi ni kren da ka basai bat ni ai da ka message ka basai sha baro kinong yalam ba bat kumjuru I pajba ba penmena ba ngila lumbiang mene ngi klem kren sepi direction ne namar ba nghaban pan ni jing monjo jing pajba tiki pajba ke larai ba ngi hun ya kane namar ba kadon lang badu ba tetus ubadai option leader jongka opposition party ma nang takato kani ki em ne ke don lang to ke lakular ngi
ban don ke isi meeting shwa hadin nangta kinsa wanra ke review meeting bat kin penne yangi hamotion road ban nakaleng jungi lada nakaleng jungki isu kular thok kinam penhun ya kejing kwa ban kejing trang ke jungi ban ne ba hamotion road ban nim ba nginam lai cha ramrai jengam haka khat kendai trik ngin apai shwa lada kani kejing kular kalong ka nem penhun yangi kemun haka arfo trik ngin sa lumbeng bat ngin sa songbeng ya ke meeting bat hadin kata pada ngin sa penjur susu ya kejing ki lane ngin sa le da kanu kejing ki ka ba kam penjur susu ban ya kene kejing ki kejungi mentah ba shwa ba pinwan baik ya kene namar ba nakaleng jong ka delimitation committee ke la penlong bat ki ngi klam yo ban letlang baro da baro ndre ngi la pha ki kato kene ekonomi khma ban kila de penlong bat dei na kadaw ba kila penlong ngila pen pau sheki bat kila singyo kata jing kwa ka jongi jing singyo ka jongi te ka delimitation committee bakli da u doctor starware khasimli kila peni ingi hamotion road hadin ars ngi pat menmit ngamtip kili yu mano bali ekane bali start mano badon benta ekane ngimtip ya kata bat ki pen kelano bat ki pen hab jubor no yangi nama ocean road sha ramrai jerngam lengba ka selection committee bakli dau ba PNCM kumu deputy CM lene usharman jong ka selection committee pa ngimla aban lai setai kalong ka jingjingai ka ba shaba palat ngidon ladang ilai sharamrai pra kilometer tam nya kadon ke jingjingai nang ta ha ka bumdon ke surok ngihaban kam ya shibun ka kawa ka ba rit bat ka ba he nang ta kumjuru shuwa bangin poi satai ngihaban kam ru ya ka asam ya ka asam na sethi sa athebari nang to ngihaban kam nang tangin poi sa ramrai ladang yat nang ne nang ston ngihaban kam ya ka motion road ngihap kam ya ka nong ston hadin nang ta pada ngi poi sa ramrai dai nak ne ka daw ba ka jingai palat bat ngi ki jing trek jing ta ki sepak sngi ki grand temen kini ki temen ki kro ki jing dong kam jingi habaru kini ki por komod ba ngi don baik hamotion road bat hamotion road block ngi don nang ta kumjuro balai ngi kwa sini hamotion road pade ngi kwa na marsani ka surok kala khamba nang ta sakawai ru ka jingjan ro ka jan saba palat ka don tang arpu kilometer ki sinong ki ba jingai na ka jingai tam yang ba ka penhap jukor ya pi snong jumpi Sino? ramrai ke ngim nakleng jongi snong kumno te baki penhap jubor ngi sngiao ba kane kadai ka jing euro ya ka hok jongi ka jing kini jubor ya ka ka jing kwa ka jing trang ka jongi ka jing bum hun ka jongi namar ba ka jing ka jing jinjar ka bangi lamat baru sikane menta baro sikato ba don hak MLA menta artem ngila don MLA mensuang idon hamotion road kila le da mano ban wan penwan sa motion road ngila don hak MLA ngi sotu bakani ki jing don jungi bar karam rai jengam ngi mat ya sibun ki jing khamtam ki temen ki kro ki bapang ki basitom ka bumdon ngimdon ka surok ka babha ka yat ka ying ka ba jinjar hadu kata dai nak ta ka daw ba ngi nak leng jongi ngi penpau balra penhap yingi sa motion road kadai ka jing euro ya ka hok ka jungi ka jingkwa ka jungi namar ka jingtrang ka jingkwa ka jungi ka ngikwa sini sa motion road namar ba ka jan sini ki jing terkam ru ngidon sini baro si kata te menta kendit sukuno penhap satai hakala syai pade ngamano bantip enhap sakai blok enhap saki kiwi ru namar ba kawi ka sinong mentaru subang ngila suba ba kan hap no sya nonglang CNRD blok te dai nak ta ka daw ba ki pajba ki sotu ya jing denjar dai nak ta ka daw ba ngim kwa ban lei charamrai ngi kwa ban ne ha motion road bat hang ne motion road kadai ka jaka ka ba ngi jan bat ngi suk ba tang khendet ru ngi lapo tang khendet kenta ru tang khendet minit ru ngi lapo sene setai kum tharai dak nok noru prak khendai kenta ngi don kam baniat ladang yan dang step ngi haban lei samit setai charamrai ndre sareng do pat tang arpo minit lai po minit ngi lapo bajigur ngi ngimtip yau bajigur ne ya kibai namar hadu mentahi umdon MDC bawan ban siuliam ini te ngiking ba lese ngamtip langidon ne am kinong mikmat ya kata ngam ko aman kentho ai ki ndai nak leng tungi ngisu ko abet ban mene bet tang ha motion road tang kata ngila beng ngim ko aban kentho ya no ma em nakaleng tungi kita tengila lada kata tengim la ban kentho ya kata namar ba hadu mentahi ngim ko ban kentho ya no ba namar ba kumba fitip hi ba barabor
lak hadon don hakano kano kasnong hakano kano thau hakano kano kadong ni don hi ulang yong uba kwan uba kwa tang ye kejing muntoi banyo jing muntoi simet te ya kata tengim kwa ban kentho you know hendrengi kajing kwa jengi ki pajba baro ar poitli kisnong but lightly ki polling station bangin ne ba yamo sendut ladangim ne kemut haka kendai tarik haka jing kani meeting review review meeting jongki kimpene engi kimpenuan biang engi kemut ba haka arbo tarik ngindon ke emergency meeting hadin kumtu ngidang sudah pan ya keren berki perlok naka joint action committee kaba kajing kwa jongki kalong ban penne ikini ki lightly ki polling station kata kamut ka mausmai polling station kala dongdai polling station kami sei polling station pakin nangne apo ka 29 mausindut MDC constituency nomor kumpa pilatif bi bahaga yung dorbar nga pas ya ka dimsem amendment bill bari ka ba asen bu daw gubernur kabagi ni lain teli ki polling station kamau semai kala dongdai kami sei ngapan hab biang syaka 28 Rambrai Jerngam konstitusi kajing mut jongnya ka por kalong namar ba kini ki lain teli ki polling station ki hab haka Rambrai haka MLA ke kadon kajing ong jong katu kan ni jong ba balai ngimbu lang be haju bat MLA bat MDC jadin bangila pas asem gubernur kalong ain menta tende gini ki perlok kumbang pau menta kesni ki babon kim hon ya kanika ka bangila te haji kedut jungi menta kesni la kran syai ki ba namar ba kajing kwa jung pai ba kalong la kumnu ban pennek biang haka 29 mausindut MDC konstitusi kumbang kalong ban sywa jena kaliang jonga kumbu DPCM hoki ia merengkan iba tiru kain ina kerjai ba in review biang ikane inang relog biang ikane but next kamba kaisi kan ya menjurlang bat ni ba in place biang apo house na benta penwara biang ya ka amendment haji dikane nang ba kan penhun ye kituki nong ki badon kituki jaka kata kadiga ka bang la ay haki ya ka jingkular ba kumno discuss kali nga kaisi bara kaisi ngin sa place apo ka house na kabenta ban wanra biang ka amendment na kabenta kani ka jingkwa jugi namar ngin haw kana trik jong new December ngin long ka session bara kani ngin sa place kani ka amendment la dilmsin amendment bill biang Wapatkan kat kum kena juki. kasulong kani namar ba haga hearing jugi hoy no doubt ya gibabon kita kwa emotional ndrei na kalang jongi ka sila committee ru ni haban snap lang nang ni nang tai ru ka jing pensngo ke kaya don jing pensngo ko bal nama ba kadang hab ha ka MLA po Rambrai barin pun kam apli yaki ha ka tang ka MDC te anyway ngatrai ka bagalong mentap de ka pausai bagi pai bagi kwa ban kumnu kan nang ne ha ka motion dot ngatrai tangi katangin persiang ban te ko ba ka session ka syong ha ka kadang ke political will in persiang kat balak ban berkali kata mana aku kata balak ngarai kam don kam syuk ban move ka review committee dengan lek bin kalian ka di isi kan kudu department gelapan pengkaya please di isi and isi to the house yang om tak ka isi kan review biang ya kene but it's a place apok aham Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai